nyaungut kem ki pulit ya ki batu ya kali Mahindra Thar kubla ya pi ki parlo ki bistanat ban sengap ya ka video ha ka channel Haduh nyaungut ki breu kila syakem hadin bakilatu artli ki kali Mahindra Thar ki bala shimwai nagwati ki bor pulit jongka jylla la yo jingtip mentaka sngi haka por kumba sunlight po ba German step lengba ka telefon naka nationwide emergency response system NERS chilong ba artli ki kali Mahindra Thar ki bala register na Assam ki bodon yo number AS0EYFY arsan arsau bat AS0EYFL pra saupra kila syatu bat kila ya lengba ka umkeng ha is chantia hil labu mardor ya ka jaka talasi jongki pulit hadam shira bat hakapon ndriu laipo lakhanglat ya baro artli ki kali kumta ki pulit klio ban kem ya nyaungut ki nongshong kali laingut ki sindrang bat saungut ki kynthei bat kitai ki laingut ki lapun i ya ki adhar card thok lara ya ki nakamta ban tokit ne laong ki pulit bat ki trai kali ki lawan hi dalade ban penpau baki nongshong kali ki la shimwa ya ki thar ban laik na gwati sha shilong henre klem kano ka jing pentip bada ka jing tumu ka basniu kila wengno ya ka GPS a tracking system ha ka wei na ki kali bat kila ya lingba sha Manipur Mizoram shushu ki telong khubor kila thuru ba ya ka de ka jing shatu la pentip ru sha ki pulit Dispur Assam bat ki bor badai pai hangto kila tha ya ki to ki bron ha megalia bakin bat ya ki kali bat ban set ya ki nongshong kali nakam ta ban le da ka batang e persha ya ki je parlok tang kiri ki khubor ngangai ba phila seutu ngin sai kendu hakwei pat ka video khuble shibun